Sapriang stat ke video ikong Aida Mary hapo kiransan sosial media nadu ki FB hadu ki YouTube. Bat hakani ke video kaba ila keren ya kini ki kentin. Bat lada yap cisin, bat lada im tang cisin. Bat da kaba iong bagitu ki baya sya iya ka sorkar. Ba mapi pila sya te syakum ha ka sorkar. Ndrei mengipat nyemju syanya lani nyemju ke bai bam na ka sorkar. Bat ni trei hi la ke jong ka kamram, bat bangile hi la ke jong ka beda. Kumta ngim don kam ban syanya iya ka sorkar lani ngim don kam ban pendem iya ka sorkar. Ndrei ha ka jing im jong ubriu lani jong ka briu kaba ha ka pertei hi udei ban yap bat dei ban im. Te kumta ila ong ya kani ke kentin balada yap cisin bat lada im tang cisin. Di hakani ka video parlok pat tip khamsai pat company susu dongin ya sngap ya kani ka video ka jong i pat dongin ya pe pat adu bekut ban sngap ka ka ba idon panong kuble sibun ladap stonat kani ka channel simpa ban share like bat subscribe ya ka kuble yupi paro kidon ki boong yang ba ngin sapit kai dala keren kita kiba keren kop ba boy shu gambar pam chani ki ong ta tenga ong kum ni tang si sin ong kum ni ki pi ubala imsuk la imsan la im hakti jo masokar te pi hun ka bakale pi pedang kat kai ka bakale te la da perkhat ya la desimet ngali lengam ju shakta ya ka sorkar te hande ga jing perkhat pada ka pej bak pej ka imlang salang kan ga jing ijen ja ga jing sesat dengan ong tangkat ne ka imlang salang ban ya ka ba kredit ban ya ka ba pisha sen sha gi nongwai ni dang la ma sha tangan ban ya pisen im pisen ka tai ga jing sha ga jing le ba ga jing yakun ga jing pen ya ka bor kam de ga jing pen ya ga jing makla ga jing pen ya ka bor ga de ga jing pen ya ga jing tali ba ga jing klan jong ga wai don ga jing hut ha ka ba ki wai kin nang ban burom yangi mde kum kini ki sarkar jongi haba kilet ban burom ya ki de khar stish po asam ki nang mut bakin burom klai ki henry pause ki sha nyoben te halor ga jing sngo jonga ba ki de khar ki kwa ba ka sarkar kan let ai kan let sewi ki te ngampat ji sen rupa ka sarkar arsam kan burom ya ki mi khlaya ki bala do ki bala los parosh kata ki jing sha le ben ki jing sha sho ki jing sha ayu ban ngam ji hiro ki ni ki beri wat jong ka mi khlaya ba ki ni sarkar jong ka mi khlaya ba ki let lem ban pe ki ki beri mi khlaya jong hi ki ba shem lanot ki ba sha sho ha ki lenti singkin ba per nampak ji palat bani kisah bahalang ya kata la da pi yo i ma pi ngam tip ngata ngam yo i teka jingle jonga dengan sarkar kalalong kala fil palat ban buromi ya ginong bai kam dan jimut tak hendak la da pimla ban burom pramangi te ngan ong gini ginong mi kmar la da pimla ban burom pramangi te kumut pi burom ki wei kumut ka ba pile syong le sa bat ki ngi hang ni ya sensyar hino prapai ba na kata kada ini tabut bang daga wei namar ba piwan sensyar arsap wan runga posh no pot ha wan ya lab election wan lab daga jing arsap ju judas kaju kini ginong sensyar judas nganoi pi pin sama de jing mdai tangkan ne pin sama de jing sedon ko por ba ngi bro mi shkmat ma mental ngi lami mental lo kada wa kam ngin mi ngin amai li de ngale ha jing sngo jonga im hisin ya hisin yang ala kha tang hisin ya hisin ban ya ga be im kodit ban ya ga be im saja ban ya ga ba ui ki bro ki jing lm jong ki wei namar ada ki wei ki sim jing ngi mlar ban pen tang ada ban ya ga be i kum kata am kadang la ban ya ha jing sngo jonga namar ai rum la am den tamo de kadang bah katai kadang bah banyak pakat ma habangi syak sensyar ha jing kordit umur kadang bah bangi ya pakat ma ban ya ga bangi im saja sali ban ya penbit ma phi ki sia ki judas ki leisan senen de takum tai ai pi gitu bekwa pekai te ka penjia tangkum tai tu khar lo daula semua pit semua biang semua fit kata balik kim semua po gajat bendu juga khar le gajat bendu ko bala mi nang kong tam kinong krong ki bubun tam ni ki khar gen tu ki khar krong ki khar dot ki khar ksau ki bemi sura ki dai tangi khar dot gitu ki padai ki khar yo matashi singi arsi dikila akin ban ayu handai hadien pan gitu kinong khayi gitu kinong supply bar khaj gihun ma ban suput kata kamar jogi ban ong ban susyong tu klimut bisa super khan ma pi kada khash kali kan no ga shong dor super khan bu chur kali kan no shong dor te per khan ma pi menta ki lakhang des e kin berat tis to maki ya kata de ni dingin bam kat bayon le yu ngin le kuslai le yu ya kata katma tang khe pat khe ra khe ta shisngi tang dagi kenta syukur selaya ga syukur selaya ga selam pidon jingut iyo kumne mat ya bruse habangi yakun na ga ta jing ha mat ya brun le yu kijing sngo jonga ta ka digum ta te phigi babon dengan tip ngar nga ya sha ba ya gila jong long live ate ngana maili syong ba spekin tapi om keren nak tinan sih dah syong nak pipet ba ta kulek